ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Haga santarik mentau benai leber arhajar arpusau. Ka Punjab National Bank Rural Self-Employment Training Institute East Khasi Hills District. Kalapan kuburam bat sam yaki certificate syaki saufunyungut ki Kynthei. Nagish nong baper kibanagathan Nongkyndong kuntup yaki samla bat kilong keme kibala pendep yaka jingsya pentebit haga kam kabala tip kum ka business correspondence nagani ka jaka ai jing hikai. Hagani ka jingyalang hagani ka sngi nalor ki wei dia ki officer jong ki bank baper ki ba Treikam ha East Khasi Hills District bat na ki tanat baper ki bala wanya shimenta shagani ka jingyalang laidon lang rengkat ru ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ikong RM Kurba ibala longkum ka Kongsan ha ka jingyalang bala penyai da ka Director jong ka Punjab National Bank Rural Self-Employment Training Institute Mauplang East Khasi Hills District ikong Jacqueline Nongkyndong. Namar bagani katayo gadairu katayo ka bahasat lak keperthai ki nyau kerpang ya ka kum katayo jong ki Kynthei. Da ka penlong ya ki jingyalang hakeleng banya kren halor ke jingpen kup bor ya ki Kynthei ka ba on penkut pat ha ka pratarik mentahi ubnai leber arhajar arpusau kasngi balatip kum ka International Women's Day. Ya gani ke jingyalang la pelong ru kum ka sngi rakhe kerpang na ka bentaki Kynthei bat kani ke jingsam ya gini ke certificate kalong ru shibenta na kata ke jingpun kup bor ya gi Kynthei. Hadian baladep sam ya gini ke certificate syabaro gini ke samla Kynthei bat kilong keme ki bala poilang ha gani ke sngi ka Batesi TV kala yo ru banya keren kerpang bat ki katto ka ningut ki Kynthei ki bala pendep kam menshwa ya ke jingsya hikai su jan na gane ke jaka bat ka kam ka bakila trei menta ngidan hado san spa like pelai ngut ki bank saki hapo Meghalaya but san spa san fun riu ngut ki de ki belong active de kani ka figure kani ka beladan bat ni hapo office but nga dap da jingkemen ban when kundu EP baro ki berang share de pas ni ka kam gajong pi ke de ba dan kam ha kam tam kum bala batai madam director ni kalong namar ba bon ni kisnong ki bangi Treikam ha rural development ngi siam ba kimdan kita ki banks man kisnong de ka jingdan ka jong pi kum ki bank saki ka ai ka jingkermen ni ba pinya Treikam but ki BDOs but ni ka department hero jong si nabi kenang ba ngilan cover iwe isnong no one ki yong kata pem election no one should be left behind hang ni ring ong bang ngin ong ya kaju I ka freeze no one should be left behind na kaliang ki fight ba banyo ajing mento ya ka bede bat ka bisa pilan ban da ka ba da jingdan jong pi pila ban cover shadow shaki kendong strat but kam tam kita girang ba dan ki long keme bedang lungkun ne ki rang ki ski baper old age pension dan gitu ki bakwa ban terpisa and all that so I could play people congratulations bapila ida pas but kalong ka ek bas movement ba banyo sno bapila ile ba ki pass mark 30 fi double of that most of you and kidan ki bala yo tam ya kataru te I could play pi baro P1 mataga step but part of this program kadanru ka national ka world Women's Day mo ka bangin celebrate pratarik but ikong nga bangin kren nang spangkani ha ka bay ha mental sni kuma piatip hi kani ka Women's Day ka day pratarik tamba kani ka sni shim nang no bangin celebrate ya kani ka ya kata ka sni ha kani ka program gajing nang ka long ba namar ba slak perthai pisem ba kilong kami ki shanyon mo ki be kisno tingi ai ngo ible tran bo no thau jungi ba ai ngi kani ka lat
hakan ni ka state ka jongi ka ni ka ki tribes ke jongi ba kilong kami kilong kita kiba dan board empowered ma ndrei ka ba most important empowered ke ga way ndrei ka bangi kam stress hang ni galong financial empowerment ma namar lada ki Kynthei ki nang ki dan ke training ki dan ke tak sub ban kamai ban penia ya la di shimet shwa bat ya ka yeng hadin tingila ban yo ka jing mentoi bakrau tam nama lada nyimdan ni kata ka jing hikai moh mungkin ke program berpia dan ban i madam ni financial literacy kata kalau very important nama ba bon sin dari kelmene ban i kamru ni ba bon sin habang ile kanu ka business mungkin lang kami ngi peniai ke yem right all of us ngi peniai la ki jong ki yem andre bon sin ngi ya ka kamai bangi yo ngi penlut no kata ko benahi kata ka jing kumno ban penan kami bisa ba ngi kamai shi kumaki shay ong ba 40% na sau ko nak shi spa jong kamai jong ngi de ban bo ha po bank na ka banta ki no ki jingsiam jongi hadian dan sibuk mapi pinya de ta ki bank saki pinyo kas bai sen pentre ki kamru pila ban one training ki bun na ki jai training hai ni kong kam time kam so kam ang ni pi tailoring dan kum ki beautician ki bun na ki kam ngila ban side by side ma kam ki long ki balai lut kam te kam jong pi ba pin chong khop ko ki jaka kam jong pi ki de ban ki sar nei te pila ban tri multiple job te kamai ba pidan pi de ban nang ban bu bhai ka ban kin show kin de pen biang pen kin show ya ka hakar ko mo badai kata ka de ka team jong ne ka women's day man ta ka snap invest in women accelerate progress ladangi ki Kynthei ni nang ban penan kam bhai ka pisa ka ka kamai ka jongi kata ka ba mat ba ngai se kan mai meri se ong tan da pi yo ki kamai na mang se shong dekan so la da pi la di si hajar sis ni always bo at least san holding kan na ka to ka pisa go pi yo no na kam ta ka bai dukan la da pi dai try dukan ru la da pi try na hiang ru bo be itai pisa kum ka bai ren la ne kum ka bai wai kata ka di jing men bangi de dan kum ki businessman ngi de ban bo na ka kamai jangi certain percentage namta ka by why certain percentage namta ki nong yarap jungi namar pin ne long bon na pi pin ye trai hi ma pi ka kam bank sakhi te khyap le hi ma pi nde la de pi trai bat sakhi wiki ka pin hab dan ki nong yarap ya pi te ban siu ya ki ru pin hab bo man gas ni kata dan nang tu bedes ka by bam by late by one ka ki bon ki jing lot ma ha ka company ye ye sam but ha office kum jungi dan budget balik dan budget ka government ma namar ba Shu klem dan ka budget temat ni nak ban pendap hi kam ram shu program ba ngim la ban pendap por rupiang ban ngim pendap hok yaki tena ta kada ngi dan kam bah ban snau thu ya kata ka financial management ladangi ki Kynthei bar kha ngi la ban le kata ngi la ban pendap penbiang ban ngi la don pisaru ban mang lada dan kanu no jingpam jing stom hadian habot kam mot tang ba kata ru kamu tang bansu tip kita ban pendan kami kata ka jing tip jang tiga jing kai bala ai jing kai hakan ka training institute kembangi ong ni mak ini Rseti ai gede rural self employment training institute kapamut ayu bangi ai kita ki jing kai hakan ni ke institute kenang ba pila ban long self reliance mo pila ban yang hakajat la jong kata kalau ke ka bokodor bah ka de jing imjani namala da ngilong ki ta ki bayang ka jat lajong ka don ru kata ka jing buram para beriu wat hayang asam du la da don mano ba bam patre bam pa di kadang ka jing ling a ngalap ba ki bon ni nak ye jongi mentang ni don ki kon ti ki bilang syong hayang ki don ki balik tray kan no ka kam ru ka ba phile ka de ka kam ka bokodor la ai pi ka sap tray ni ke ba kata ka ba ba no ba Misi ong ka passion ka jongi nana kanu ka bungi iet ban le kade ban no ka kam ka jongi no passion becomes profession de kata ka de ka message bang ko ban IP han de ka sngi bat kum gi long kumi ka ki de ban sngo tho ba kum no ban pan ya
ia kapisa pilan kebetulan hangi ke bengi kamai bat kum noru ban ayan ni kaji kai pila long kum kita ki ambassador mata kasmi haba pilek shunu ka han ka dong jong pi bak ni trei hi kai yaki ke ibu pio jeng hi kai hang ni institution. Training nang nina po ka PNB Rseti na du usnem arjar Kynthei bat ngapa si ka training jo ka beautician bat mentang apli parlor apo osnong tersat ngse bat kene ka dukan chonga na du ningkom nga hakaban ningkom ngapli deleng bagani ka PNB Rseti bang soyo ban pli kene ka dukan bat deleng bagani hi ka yarap ban pen deleng bagani ka PNB Rseti ba ka yarap yang ban pen yarap ban simlun bat ndang layo ka lun ngalayo ban sim bat wala ilong ibarit ru hendring layo ban sedang yang kam Lajong bat ndang layo ban sedang kam Lajong ngalayo ban pli dukan hapo snom bat menta ka dukan jonga kala khamyat bat menta kala ayat bat de tang bang layo ban yang laki kejong hikjat bang layo ban yang laki jong hikjat de tang bang layo ban yarap tang yala de hendring ngalayo ban yarap ru ya ka yeng kasem hi barok kawe bat kalong ka Jingkyrkhu ka bakrau ya ka yeng kasem ka jongi hi barok kawe bat ya ka snong hiru kalong ka Jingkyrkhu na marki khana samla menta haji ngisha bakin le chawe hendring kilayo menta baladan hasnong kila khamsung namar ya ka ban le chawe hendring kilayo ban pa lagda ki dan kami kila yo ban kila dan hasnong hangni tang sibanai pihak bersih yang free na du kabam ka Jakasa free lu bisa mumno ke hikai pan kajing hikai te kapiang ni yo lut na du bastang kan nga tengah lek nyawan na yen dalam pendap dian belada biar ka training te nga sujan nga su kini ki han embroidery ki ai baki ai nang ne bang yo training ki ai extra ya ka han embroidery te hadu mentahi ngasu ya kini ki han embroidery por bang sedang kam Lajong te ngasangi dalade ngasu jan to kendiat te ngayo pelang te ngayo bantit kor te hadu menta ngala kada dang ya kene ka rukom sujan ke jonga te ngaklem simram nang no ru lai nga le dai kam Lajong misngok man chui kat de ye ba ngi yo kum kane ga jaka kane ga PNB ba ka ai training bun ki Kynthei samla ki bom yo kam yo jam mo ngi yo ya kane ga training te ngi yo ban sang ya la ki kam ki jam Lajong